Kajing penbenar nak liang ke sorka yakin rutli ki jing mentoy batmai sengobas ngap kena ke video ada penekut kenapa pini yo jing tip kita ke jing mentoy ki bala penbenar ke sorkar pedeng kadang shu penbenar yakin rutli ki jing mentoy tmai ki bat muban kentiu ya ke jing im jong ki temen nadu ke jing syukri ba klem jing siu ha ke koi kia adu ke jing pen kiu ya ke pension ya kini ki jingkela lat mu banwan ra ya ke jing suk jing shngain bat rukom ya ki balat penlut ya la ke jong ke jing im bante ya ke ne ke jej penreu tongin pe ya ke e thik ke bala penrung bat kumno kan yarap ya ki million ngud ki temen hakeleng kari India ke jing sumar pang klem jing siu na ke benta baro ki ru temen ka senjam ke bekrau tam jong ke sorkar kalong ban ai jing sumar klem jing siu pura haki hospital bat ki jaka sumar sorkar banta ki nongshong shnong ki bala nriu theu snem shaneng ki dawai ki jing pej bnia ya koi ki khia bat wat ki jing sumar na banta ki katto katne ki jing pang menta yan sha kta apo kane ka plan ki nongshong shnong ki bala temen kinam don kam shu ban khuslai ba ki bil hospital kin bam ya ka pisa bakila lum ka plan sumar pang kaba thamai kan kan thupru ya ka jing shikri kali kit nong pang klem jing siu bat ka jing sumar kaba akhmat e habaro ki hospital sorkar ka jing pen kiu ya ka pension ban penduna ya ka jing e ha ka liang ka pisa tengka ka wepat ka jing penlight ka bakrau ka long ka jing pen kiu ya kepisa pension man ubnai apokan Nation Social Assistance Program ke sorkar kala penkiu ya ke pension ke berit tam syaka arjar shibnai ban pentikna ba amdon uweru utemen uba sakut haka jing na benta ke jing don kam ba kongsan kene ke jing le kaya rap kham tam ya gitu ki bam don jing kershan ka ying kesem ne ka jingmi ka baman ka por haden bala shong thai ki he sorkar ki la kedeu ba ya ka pension yen penrung bet shaki bank account jong ki nong yo jing mentoy man lau nai ka jaka le jing le pai ba ka ba klem jing siu menta ki riu temen kin la ban le jing le da ki boss bat ki rel bala penyai da ka sorkar klem jing siu ne da ki jing penhiar dor ki bahe labta ya ka tenat kit mar bam ban pen biang ya ki jaka shong bakerpang bat ki lat ban booking ki ba suk na ka benta jongki kene ka senjam lak khmi lenti bakan yarap ya ki lak ngut ki temen pan le shaki hospital ki jaka niam bat ki ba haying asem klem da kuslai ya ka by late by one ke jing pen bahaya ki ying ki ba rem dor bar ki ying jong ki temen ban pentikna ya ka jing im ke basuk jong ki temen ke sorkar ka thmu ban pen bha ya ki ying jong ki temen ban wanra ya ki skim ying ki ba rem dor na ke benta ki temen kine ki ying kin don ka jing keshan aga liang ka koi ke kia ka jing pahara bar ka jing long jing man ka besuk bun ki jilla ki la sedang ban wat ya ki jaka na benta ki project shna ying thamai ki bayade bat ki temen ka insurance jing im bat ki card jong ka koi ka kia claim jing siu uwe pa uwe uru temen ubala register un yo ya ka card koi ka kia po ka elder care mission ka ba thamai ka ba ka thupi ya ka jing im ba claim jing siu hadu arlak kane kekat kan bu ya baro ki jing tiba yade bat ke jing sumar ka ba pensuk ban yo jing sumar hakano ka hospital sorkar dakine kin riutli ki jimun toy ka sorkar ka thumu ban penlong ya ka jing long temen ka ba kham duna ka jing bat ka ba kham don burom kamde tang ka jing pen bena polisi re ka de ka jing kular ban sumar ya ki kitu ki ba sumar ya ka jai ban ri baro shi jing im